Khublei phi ki paralok rawan baroh, mynta nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh sha kane ka channel Nalari Entertainment. Te paralok rawan, mynta nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Bad nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei baroh kiba peit kane ka notice khwai, sngewbha ba phin subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba nga sa pynmih kham shadien. Te mynta paralok rawan, khlem da pynslem, to ngin ïaid na wut wut shakhmat. Ka jingïakop khwai dohkha kaba yn pynïaid da ka Synroblang Fishing Group. Ka jaka kane ka dei hapoh Ur Masi Ujoh, hajan jong ka Smit. Ka tarik ka dei ka 1 tarik bnai November 2025. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 1000 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ka por ka sdang ha ka por 9 shiteng mynstep bad yn pynkut ha ka por 3 shiteng janmiet. Te paralok rawan, mynta to ngin ïa peit ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha na hapoh Ur Masi Ujoh. Ki prize, ki consolation prize bad ka dor jong ka tiket ka long kaba ïahap ha spah. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 10. Bad ka nombar 1 ka long 5000, ka nombar 2 5000, ka nombar 3 5000, haduh ka nombar kaba 10 ka long beit 5000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad uban ïoh ïa ka first prize ha kane ka jingïakop khwai dohkha un ïoh 10 lak tyngka. Bad na ka prize nombar 2 ka long 3 lak, na ka prize nombar 3 ka long 1 lak, na ka nombar 4 ka long 1 lak, na ka nombar 5 ka long 1 lak, na ka nombar kaba 6 ka long 1 lak, kaba 7 1 lak, kaba 8 1 lak, kaba 9 1 lak, kaba 10 1 lak, kaba 11 50,000 bad kaba 12 ka long 20,000 tyngka. Bad nalor kita ki prize bad ki consolation prize ka dang don ruh shuh shuh sa ka lucky draw. Bad na ka bynta ka lucky draw ka long kaba biang bha na ka bynta jong phi iwei pa iwei baroh kiba ju sngewtynnat ban thied ïa ki tiket jong ka lucky draw. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei baroh kiba ju sngewtynnat ban thied ïa ki tiket lucky draw ba phin sngewbha ban wan ïashim bynta ha kane ka jingïakop khwai dohkha na hapoh Ur Masi Ujoh. Te mynta to ngin ïa peit uban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka lucky draw un ïoh da ka Starburst. Hynrei lada phim treh ïa kane ka Starburst, phi lah ban shim da ka pick up. Hynrei lada phim treh ban shim da kane ka kali pick up, phi lah ban shim da ka local taxi kaba dei jong ka Shillong Region. Hynrei lada phim treh ïa kine ki kali baroh lai tylli, phi lah ban shim da ka pisa kaba shong dor 8 lak tyngka. Te paralok nongthied tiket lucky draw, hangne phin sa rai ma phi bad phin sa pyrkhat bha ma phi kumno phin leh, la phin rah da ka Starburst lane phin treh da ka pick up lane phin treh da kane ka local taxi Shillong Region lane phin treh da ka pisa kaba shong dor 8 lak tyngka. Te sa pyrkhat ma phi bad sa rai ma phi paralok ha katei ka sngi kumno phin leh. Bad na ka prize nombar 2 na kane ka lucky draw phin ïoh da ka pisa kaba shong dor 2 lak tyngka. Bad na ka prize nombar 3 phin ïoh da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Bad na ka prize nombar 4 phin ïoh da ka pisa kaba shong dor 50,000 tyngka. Bad na ka prize nombar 5 ka long 20,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket ka long 300 tyngka kawei ka tiket, bad lada phin thied ar tylli phin ïoh ka dor 500 tyngka. Bad ka por ban pynlehkai kane ka lucky draw kan long ha ka por 2 shiteng janmiet. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 300 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor 500 tyngka. Bad na ka bynta kito ki paralok nongthied tiket lucky draw kiba kwah ban thied shi book lane ar book lane lai book lane saw book ki tiket lucky draw, na ka liang jong ki nongpynïaid kin ym shah lane kin ym ai ban die book, la ka long shi book lane ar book lane lai book. Hynrei phi hap ban shu thied beit kawei lane ar tylli lane saw tylli lane san tylli ki tiket. Hynrei ban shu die beit da ka book, na ka liang jong ki nongpynïaid kin ym ai ban die book ïa phi. Te sngewbha paralok nongthied tiket lucky draw, phin ym sngew ei ei ïa kane. Te mynta paralok rawan, to ngin ïa shah shkor khyndiat ïa kine ki mat kiba donkam. Yn theh dohkha thymmai 15 kwintal ha ka 24 tarik mynta u bnai ba 10, 2025 ha ka por mynstep. Bad yn ym shim jingthew ïa ka kha silver carp lane ka kha hekli. Yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad yn die tiket ban buh jaka ha ka 31 tarik bnai ba 10, 2025 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad yn sap shuwa da ki temporary sticker bad un treikam tang hapoh ka 1 kynta une u temporary sticker. Bad shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim don hok shuh ban dang ujor. Bad lada phim shai ïa kane ka notice paralok rawan lane paralok nongthied tiket lucky draw, phi lah ban phone ha kine ki number ba la ai harum, khnang ba phin dup shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaba phi khlem sngewthuh lane ïa kaei kaba phi khlem pat shai. Te sngewbha sa phone ha kine ki number lada phim pat shai ïa kane ka notice. Te khublei shibun paralok rawan bad paralok nongthied tiket lucky draw, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice. Te sngewbha ban share lem ïa kane ka notice khwai sha ki paralok ki jong phi, bad subscribe lem ïa kane ka channel, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba ngan sa pynmih kham shadien. Te khublei shibun.